Khublei iaaphi baroh ngade imarina kashnong tra jo ngade na like tera bat ngapriang semua baheh iaaphi baroh syakni ke channel jo nga like tera roots kathi hang thie kalieng jong kinong wan jong kai perthei phiu i kasi ya kalama jong ka Germany namar kani kadai hangne ha Berlin hajan man kishnong hangne ha Europe kin phi ngajuyo i kum yakini ki batu ja pedeng shnong pet kadon kalama ha katei ka jing tayeng barim imat kadai ka office sarkar phi badha khamat katei ka jing tayeng kadai ka yau jong ki artist la tho ang tei Berlin art market wan nginya iaidkai hangne ha jrong ka jingkeng hang tai kadon kalieng. Wow, kahek bat kayar bah kata ko ngakwa bakawa krak ru kan tuj kumne tefi. Oh, pet mentapat kami isa kawei kalieng ka baheh bah. Tang ba kumno kumta kathali dan nang wanjong kai perthei basyong ha kisuki. Imat ba ha kani kapor kampat dei kapor turis phi. Na kata kadau kathali pichuk kai hang te kendong kidon kinong shat shijur tapi ish kitrim ha ban shat kaba itenat chani kalong ba wat haki jaka pat baroh kibri ku juya shat bat kim juya le ran kitibit ba imat pi ban shat na kata kadau la shat shundur baca ring film wan pi nginya pet nang ni na jrong don lieng ni em bayat ngati ngai tenat ba ban pet yaki lieng bayat serum seneng pet hang tai halo jingkien ngiyo ipen banda ka train ka bajrong nashimut durgen pi baya kawa mkra ladala ban penkuj bat ban pentut kumnie kan lu kan long ka ba itenat pi mo bat ngakermen ba on nam slam shu ban sina kumni tang bangi dei ban penne ya ka jingkhut katai hang tai pat phiyo i kadai ka university ka bapau hangne ha Berlin kadai ru ka university ka baheh ba wan pi nginya petang nang ni nabar namar nginyo jing bet banlit rung hapo bat ka kerteng jong kani ka university kadai Humboldt University kadai ka weiru na ki university ka bapau ba tang hang ni ha Germany Henry ha Europe ru pet hang ni laban iya kani ka statue jong Alexander von Humboldt ubadai urif start sayan bat unong mat nia ya kamariang wow pet ya kamat kani ka museum kidon ki statue baheh bat ki barim de nang ta nga itenat bahai katai ka sculpture nga syamba hang ni ha Berlin ka khuj pitep ka shnong tang ba kawei pat ka bangam itenat kadai ka jingdon kini ki pait baheh ki badon hang ni ha pedeng surok kidai kitei hang te ki pipe te bela airong blue hanga yala dieti nga syamba ki pens new door phi ya ka shnong kathau tang ba kini ki pipe kidai ki pipe bala rim kin phi nadu ka por men chua hanala pendon kam yaki ban pentu ya ko bala tanna ki jaka balong kti bat badab ha kapor batay ya ki jing tayeng pet si kapen ilong kenrum kenram de wala da ay rong ru hang ni hapak ngilaban syam ya kini ki statue jong arngot kirang ba ki bakerteng Karl Marx bat Friedrich Engel kide kiri orang ba ki bapau nam wow jrong lai sya ban yang ka e takra ba
Nama lashna da karanong. Wan pi nginya leit rumkai ha pok kani kawei kapak pat. Wow, itenat kita kecaka ban syong ri tengen. Ngan di syong pengat ha katai ka ben pi namar bakasyet bahakasngi. Hasua bangan beteng biang ya kejing nyat ka jonga hangne ha Berlin. Ni ngasngu pengat ban syong hangne. Badan kita kejing tung bat kiding saudong. Kani kejaka katap longkung ka barenda ka baheh bah. Pet pi hangne harut jikin don arteli kisim baheh. Pet kira ya unar bapelun hasintur. Kesawakum kebajen dang atiet. Kani yang nipat kadai gazu kan pi. Baik kishna penwandur bahaya kata kapalor. Hang ni hakmat udan uhati bahaya bah. Hang ni ha Berlin namar bakadai kawei na kishnong bahaya. Hang ni ha Germany ngila ruban syam yakini kijing teyeng ki bajrong jrong bah. Ngan syong tait no hang ni shipang pi bangal ayak de ki kenta. Ngan pet kai de ya ki brio bayat sharum sheneng. Pet kinong yato ki wana siya katay kaliang. Itinat baham de karyam nong yato. Kini kinong yato ki ikmen ba pi menta kasngi. Kat ba mangaro sngewkmen ba ban yo pen iaphi ya kani ka shnong Berlin. Tang ba ki dang bun sa kiwei pat ki jaka ki bangan sa pen iaphi ha kawei pat ka video mo. Ya ka ba menta kasngi ti. Kam sekolah asyik opi baniat. Bye bye. Saya syong sok baroh. Pas ngau power klik dan subscribe ke channel jonga. Like Terra Roots. Bye bye.